belai pi baro ngide kesur jang upat ba hakani ke episode ke banyo ngin bataya pi shapang ke jingma jang ke 5G network ki mobile network ki cellular network hakani ke pertai ngiem hakani ke juk menta ke bangi khot electronic pollution lani ke jing jabo ke bami na ke jing penan kam ikini ki tiar ki bayat de ke radiation ki tiar kum ki mobile phones ki tablets but ki wede ki babon ba ki kena sama hakani ke pertai ki bayo ki jing pang ki paper kum ke brain cancer ke migraine ke jing ke thakli but ki wede kani baro kade na kadaw balapun pelat ke radiation na ki mobile phones lani kini ki smartphones ki bangi pendon kam kini ki jing pang paper ki dai na kadaw jung kini ki mobile towers ki papenmi ya kata ke radiation ke baklanya do kata bat lada pitung chapru hajan kini ki mobile towers kini ki chur bat ki wede ki jing thum kin puutlut tang hapo ka to kani por kadaw kadai na katu ke radiation ka bami na ki to ki mobile towers ti perkhat le mopi kanu ka kata ka to ke radiation ya ka menjungi ki brio ladangi yad hajan ki to ki tower lani ladangi don hajan ki to ki tower bat ladangi penon kampalat ki mobile phones ki jungi mentangin batai yapi shapang kita ki cellular networks kidi kita ki jan network ki papen stat ya ka kam go jong brio habangi use laningi penon kam ya ka internet habangi phone brio laningi pha message you habangi download laningi upload ikino ki videos laningi audios laningi tiar gitar ki bangi kwa ban bu laningi kwa ban sei ne internet ka jing stat ban le ikini ki kambaro kadai na ka jing stat jong kini ki cellular network ki jan network ki baparo mangingi tip menta kidi ki 2G network ki 3G but ki 4G network Howat kalong ko basultanan bagi brio kilong ki basempang bat ki bastat bagi snai kini ki ke na kapanta ka jing suk ka jongi Henry ka jing ma ka baselendat pada bon na pi ki pamtip hadu ka ni ka juk menta bon nangi ki penon kam ya ka 4G network bat menta la don ka to ka ni telikiri ki bola sedang ben penon kam da ka ni ka 5G network bat hari India jungiru satang lanu satang ka to ka ni snam kin sa launch lani kin sa penmi ya ka ni ka network 5G Benta ngin bataya pi ya ka jingma jongka ni ka 5G network. Hakapor bingi stang ya ni ka video ngila bataya pi bakini ki 4G network ki 3G but ki 2G ki long ki mamaba namar ka radiation ka bami naki. Kat kum ka jingtho jongka Euronews wave expert na ni uriu shampang jongka molecular biology ulaong bakani ka 5G network. Kadon ya ka jingklan hadu shipau sha ban ya ka ni ka 4G network ka bangi penon kamenta. Ka 5G ka penon kam ya kita ki millimeter wave ki baklan ba bat ki babon ba ya kita ki frequency ban pen klan shushu ya ka ni ka network ka batmai kinumweng ya ki frequency ki barim ki bami na ka 4G Henry kin yale ban pen bon shushu ya kita ki frequency kanang ba kin yo ya ka network jong ka 5G ka bamut ba lada ki pen bon ya kita ki frequency kin ha pen bon shushu ya ki mobile tower ka ni ka pertai hi borokowe Titang hakani ka juk jungi mentaru tang daga jing don jungi ki mobile tower tang hakari India jungi bad hakari kasi jungi ru kanu ka jing jinjar bad kanu ka jing pang ka jing stom ka bon hiar nigi ki tower ti perkhat le mapi lada ka wan ka ni ka 5G network mut kin happen bon shushu kin happen bon shipau sha ar pau sha ka jing don jungi tower hakani ka ri jungi bad ka jing pang jing shitom ru kandang jor shipau ar pau sha shushu lada ki mi ki ni ki tower 5G naka daw jungi ta ki high frequencies but ki radiations ki bon mi naka Kini ki radiation ki long ki bama na kamenta ki DNA jung ki brio. Ki radiation ki bami na kini ki tower. Ki kata ya ka DNA jung brio. Bat kani ka jing kata ya ki DNA kan sa penbon ya ki mutation. Bat kani kan sa kata ba ya ki kelong ki bansaka. Ya pi ki padba ki bom tip sipang ki DNA bat sipang ki mutation in batai lingkot ya pi hang ni kandiar. Ki DNA ki diki hagaktian pareng. DNA is a long molecule that contains a unique genetic code. Kita ki DNA ki batai ya ka jinghiar pateng jang ka snam ka jongi na ki long shwa man shwa ki jongi. Batai na ka jingdan jongi ni ki DNA bangin salapan batai ya ka jing pair jang ka wei ka jat ben riu na ka wei pat ka jat ben riu. Ka mutation pat ka diki hagaktin pareng. Mutation is the changing of the structure of a gene caused by the alteration of single base units in the DNA. Kabamut bakani ka mutation kaja na kadaw jung jingkala jung kita ki genes ki badon ha kamedjungi bat kani ka jingkala jung kita ki genes ha kamedjungi kadai na kadaw bakala don kadugo na ka jingkata ka basniu ye ki DNA ki jungi kani ka jingkata ye ki DNA ki jung ki brio kan sayalam shaki jingpang baper lani ki genetic disorder bat ka cancer
But kani kadai na kadaw jom gitu ki high frequency ki ba mi na ki tower mobile phones but ki wede. But kidai kini ki jo ki radiation ki ba kata ya ka met jom kinu ki long kami ki ba armet. But kin sakha ya ki kalung ki ba pang cancer but ki ba don ki wede ki jingpang. Kini ki brio ki ba kwa ban ayangi kani ka 5G network ki don kamban. Pendat kita ki tiar hapo ki lat pos. Lani kinu ki pos ki ba don man la ka san po mitar hakishtong ki jongi. But ki hapru ban pa hadu arpo hajar tali tam kita ki satellite syatai syasun beneng. Te perkhat ima pi ku patlok kat no ka jingma jom kini ki radiation ki ban mi na kita ki satellites ki ban don sti shalor. But kumjuru na ki towers ki bakin sabo haborok wi ka pertai. Hoat kata ka 5G kan ai kin ya ka jing sengu pa yang ki brio kan ai ya kata ka technology la lagi sinai kita ki smart cities kan ai ki downloads ki bastet akan ka pertai but kan ai ya ki jing dan kam ki jung yu brio hendrai ka jing mapat ka dei ni ki tower but ni ki satellite ka bamaki kin sa launch la ni kin sa penher sa ti sun beneng ka jing klan jung ka 5G ka dei shi millimeter bandwidth ka bamut ba shi millimeter ka dei shi million ki nanometers pitip baladangi le x-ray ke x-ray ka don tang shi pau nanometers ki don ki start science ki belong bana ke x-ray ru ladangi penjur lani penbun pala de ke x-ray akamet ke jumpriu kala ban form ye kita ki cancer cells tang na itai shi pau nanometer i jingklan ki badon hapo ke x-ray te perkhat le mapise na ka 5G le ka badon hadu shi pau lak tuli kita ki nanometer kat no ka jingpang jing shitom kat no ngut kat no pau lak ngut ki briu ki ban yo pang cancer na ka ni ka radiation ka ban mi na ka 5G kakadaw ki bubun ba ki brio ki ba syampang ki nget ba ka ni ka 5G connection ka don ka jing link ya ka la ni ka jing connect ya ka sa ka agenda 21 ka agenda ka bangila da batay lupa ya pi ha ka video ka balay ka jungi kata ka depopulation agenda la ni ka agenda ka ban penduna ban penhiar ya ka jing bun brio ha ka ni ka pertai kumno ban penduna ki brio ka ni ka pertai penbun da ki jing pang jing stom penbun da ki jing pang cancer penbun da ki jing pang ebola penbun de ki virus ki bapher but ban penyap ingi ki brio de ki technology ki pathamai menta de ni ka 5G network ka baklan ba ka radiation ped ma pi ku pad ba ye ki dur hakaba kala don ka proposal jom ki brio ki badan shalendan ka ba kila penmi ya kata ka population project na ka ban taus nam arhajar arpusan hakini ki dur pinyo i ya ka population ka badan hakis nam arhajar kan nyu sheneng but ke kata ka forecast population ka ba kini ki brio ki bo na ka menta wara jarar pusan but ki wei de kisnem ki bansawan kat kum ka jingtho jong ka global research kila omba those who are behind the UN Agenda 21 create the conditions for this disaster that calls 5G a war against humanity. The war against humanity today is not fought in the battlefields as in the past. It is fought in the form of laser-like beams of electromagnetic radiation from thousands of tiny antennas, and almost no one in the firing line knows that they are being silently and seriously injured. Kabumut ba kidei kitu kibriu kibadon shalendat jongka agenda 21 jongka UN kibashna yagani ka 5G but ki khot ba kani ka 5G kani ka thama na ka banta ki chat ben rio kani ka thama kam dei ka thama ka ba ki le kuma ki por menchwa henry ka dei ka ta ka thama ha ka ba kin siap ingi kibriu de kita ki electromagnetic radiation na kita ki pau hajar tali ki antena lani ki tower lani ki satellite ka ba maki ki don but mangi ki ba syasiat de kini ki radiation nginum tip hiru bengila de dep syasiat lani bengin sa syasiat hakini ki radiation ki ba pher ki ba mi na ki mobile towers ki ba mi na kini ki radiation but kamtam ki ban sami lele na kani ka 5G ki don ka tu kan ngut ki brio ki bala expose lani ki bla pen i perthai ya ka jingma jomani ka 5G network henry bon na ki kila sa berngam kila sa sajil hakini ki benai bladem kila de launch ka 5G hakatu kan ki ri hakini ka perthai kila de launch ru yaka hakari Israel but kila don ru ka tu kan ngut ki brio ki blastang man protest ya kan ka 5G hapo Israel but perthai ru brokoi kila don ka tu kan ngut ki doktor but ki scientist ru ki bala protest ban launch kan ka 5G hak perthai kei ka ba mangingi laban le man penduna ya kini ki electromagnetic waves dan ni kita ki electromagnetic fields ki ba mi na ki mobile phones ki jongi
kan long ka ba ba na marha ka perthai mentale ya kan juk chungi mentale ni penon kam lut baro ki smartphones ngite bubun nangi nginum la su bane na mar ngila sate marawa ki smartphones Henry tang man chu batai ya pisia ki padba ki lahi ki tu ki phone ki barim ki phone ki bamdan 2G ki bamdan 3G ki phone ki bayad daga GSM network na mar ki ni ki GSM network ki mdan kam ye kita ki electromagnetic fields ki baklan na ni kita ki radiation ki baklan ban kata yang ki brio ngila sate kum ki barau ban ngim lachu na ki smartphones ki ba mangingil pendan kam tang daga bapat igini ki smartphones tang daga wakta iki tang daga bapendan kam iki ban call iki brio ban pa message ban pendan kam iki internet kat no ka radiation ka wan ka kti jungi ka met ka phat ka jungi ngim song thu ngin ong biang sa sisin ngim la ban le issue namar ba yangi latte apan long brau ha ka technology shwa bangin pen kut ali ngi pusan tang hiwi mat hakitu kisnem arhajar sheneng lani kisnem kat kandai spark ne puprasheneng balastang ban launch ki mobile phone hagari khasi ka jungi ngidam pendon kam tang daga GSM network ki tower ki dang duna but what lada ki don ka tu ka netli ki tower hande ki klem kata yangi ki brio hadu kata kata ki jor ki jab but ki jingthum kim das new than kum bas new na ke radiation ka bang yomenta hande tang hapo kini ki kat kandai snam ki ar pusnam nilai i de ki khamat le jong ya ka jingma ka bami na kini ki radiation jo kini ki tower ki prepare hato perkhat le mupi da wan le ka 5G kan jayu ya ka juk jungi pa ka pateng jungi ka man sawan kublai shibon lano ngin kindet